Kublai pi baro. Hai campus ko bha perthei kumakalet pe jishat ne jirwai ne le festival ne le pe football le concert ne kino ke program bon breu baro ya kwalun ban pois khmat hado banda ya thangien ne lembuk i wei paru om jusali ashu habelik paching mani baro ki ben ki baskhmat ki thililut bar ki ma chiteng shadin ki khap ngi alut war ki bawan slam shaka mas bakhoi do nek jinya sengru ki dang kwa hi bathangien shadin wala da ki i baki ben shakamat ki kloi hatu kane ki jingla rain ne jis ngo wala pop palat ne jing mlin menle kum taman kapor kay kar kom parkhat perdain jong kita ki breu ki bale kum ne to ye pet ya katokan ne tele ki daw na katokan ne tele ki theories kum now Erving Goffman's theory of dramatology proxemics daw Edward T. Hall social identity and attachment theory kiba batai ya ki daw jang katokan ne tele ki jinglong jong ki breu ba pelong ya ki bakin shong barabor shadin ya kan thup lang ya katokan ne tele ki mat na ki ne ki theories kum hakene ki mat harum benengkong anonymity and privacy kebabut bagi breu kinom tip ni kinom yo i kini kita jinglong ni perkhat ju ki breu bamkwa bandon bayo i yaki namar ba ki don kaji sule ran yaki ba ne social anxiety ne self consciousness par baki breu kinom than yaki khamtam lele ha bagi shimanta ha gi jingin anem kum kini ki breu ki jon barabor yaki snow baki wei ki kham hok ban yaki ki kham shulur ban roi jam ban yaki ne pansim benta hakino ki benta jo ke jingla niam la kadai ha jing pule ne ki choir kisngoru baki wei ki kham riam bha ban yaki ha ki litmas par magi par kisngo ba usnyoru ternyau karyam ka bairu terput terpet mas mos ngain barabor barban light ne kum kini ki sngo ba persngo le ran ne self conscious yala de ki jushong barabor shadin ban light na ki jingsha pet haki breu kabar observation ne observers kino pet kai kini kita jinglong ne jing perkhat haki breu ba one mass bar chupet kai ya ke ek baja saudong juki kishong khanang shadin balai chimenta hajier wailang bajian wailang pada kapor baro ke dem ko siu ha kapor pekentang kum kini ki breu ki le men le dem ko siu daga ba shong penrit yala de daga ba shong kumta shadin kapelong ki banom sgo pressure palat ban le lem kum ban le ki wei ha kapor le niam don ro kum kita ki breu ki ba shir der jung mas bakhoj ki pen sha de ki khmat shaka deng mo shaka mon ban pet mano ba one mas but mano ba one mano ba riam tip top but mano ba riam mulu mala ki pet ya ki decorations ki frames ki statues but ayu ki lengdo ki le hagduan ba kum ta terter kum kini ki jai breu la tikina bai bakin kentat marmar ada phak pule jing pule ya ki ne pha elam ki jing dua ju kirungit ne bansim menta hai choir hagpor mas kabalai independence ne ki break bakwa lai loi ki break ki bangkwa satia bedon bentah lanyo tang ban wan mas ban pendep rukom ki jusgo bang bha ban shong tang shadin kim ju shong slam ha por mas ba kim la ab hado banakut ki jing berbena ki sedang ban khi ban kesar matang shudep pedian communion sibil elenda da berbena badon meeting ju samla ni kilong kme ni kirang ba latikina baik bawat kasar ngeu ju kiru kanam don show mas nuai ka mas bakhoi ki kwa bajing im kastan ju ki anum don kono jingte ayu haga badai berka ain balang ne jing imbreu ki pendep da kamram bagi di benle bagi semua ba tang shulawan nakamas kalabiang nak bunta ju ki kabasau rebellious ne kita ki breu belong persya kibre badon kano jing thut para breu ne para bai trelang ha parish ne ki ba thut ba ki bahalor ne ki ba skong thut ya kano kaji hikai jung ka balang namara kip sumi hap jingul satya ki jushong bar bor shadin kilet mas pendep rukom henre kim ko apat berkela haji su parsha jungki kabasan newcomers ki ba wani yang mane tekhat menoe kitu kibam juwan tikna shaka mas bakhoi man kasiu blai ne kibam julai tikna shakino jinga sang ying ki kam balang ne kino ki kam ba bagi baju sngo barbor bagi one mas hadin katuk ni tayo ne katuk ni benai
Kisung tanat palat ban yo song shadin baki breu kinum yo iyaki. Habis wan hadin katukan dia benai kilong unfamiliar ya ke baji hapo ing mani. Kim tip sur tip dur kumno ban ruai lang ni ban duai lang. Kisung le rai sko pula ban geng ban shong ban dem ko siu ban ngu ban ruai ban kum ta ter. Na benta juki kasngi Sunday kalong kum kui pat kisngi poya. Kejuani mane tang hagisngi kraw kum kapor Paskha ban Christmas. Kim tip hiru bala kalalut ki number jong jirwai halin tip neng ne bagajing jubab ne responses na Roman misal kim dai shu kum gitu jing jubab pamen shwa kum kita gibreu kin shong be tang shadin ban lai kapau be ne ban sya kan thok kidon bon kidau ki banga kwa batai Henry kin habi hagijo na kite ki mat ki bangala nyo haneng barau itip pakaying mane kade ka jaka kentang ban jaka shong blek kamas bakhoy kani kabanta bakoksan jo kajing kristan jogi Henry jing jan jongi shau blay hiru kadai lengba kajing shong jan jongi shau ta bodon haga Eucharist bakhoy habangi i yano kanoi kwa banjan met ban same shaki ya kajing i jongi pat yo Jesu haying mani khamta me haga Eucharist bakhoy ni pan i de kabang show jingai na keduan depat masabare sebab marwai to ini puson ken yang ilong kita kibre kiba tur kamat hagino kino kampas mga partai iklam kano kadang jingle ransyo para breu pani syar pani maste balai kwe kam kiba amla asyu ban batai Henry haying manipat pagi dia balai ran tang yu blai nile mele kum kita kinong pop kum kita kibom somobit ban yo shong shadin ani ro Yesus Kristus junam amen.